us, it is a cadre-based party. Kum shi bynta jong ka jingpynkhreh ïa ka election sha ka Lok Sabha, ka Congress ka la sdang ïa ka jingïalap election ba pura jong ka na ka bynta ka Tura Parliamentary Constituency. Ka Working President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, ka Deborah Marak, ka la lam khmat ïa ka jingïalap na bynta u kyrtong ka seng. Na ka liang u kyrtong MP ka Congress jong ka Tura Parliamentary Constituency, u Saleng Sangma, u la ong ba ka seng ka pynleit jingmut halor ki mat ba kynthup ïa ki kam khaïi tuh ha shi lynter ki jaka khappud bad ka bamsap hapoh ka jylla. Ha kajuh ka por u la ong ba ka Congress kan ïaleh katba lah ban knieh noh ïa ka Tura na ka NPP ha kane ka kynti. We are working very, very hard to ensure that our candidate, Shri Saleng A Sangma, he wins this time. There are many issues, local issues, like corruption, and then price issues, many things, like smuggling to Bangladesh. There are many issues actually. Tang da ki taïew hashwa ba ka